Khublei ïa phi baroh. Sngewbha ban sngap biang ïa kane ka jingïathuhkhana jong nga. La don uwei u briew uba riewspah, uba phong jaiñ ba rem dor, bad uba im pahuh pahai man la ka sngi. Hynrei ha khyrdop ïing jong u don uwei u briew uba duk, uba kyrteng u Lazarus, uba dap da ki prum suda bad uba thiah ha khyrdop. U kwah tang ban ïoh bam na ki bynta ba hap na ka miej u riewspah. Wat ki ksiew ruh ki wan ban jliah ïa ki prum jong u. Hadien u Lazarus u la ïap, bad ki angel ki la rah ïa u sha ka shadem jong u Abraham. U riewspah ruh u la ïap bad la tep ïa u. Na ka niamra u riewspah u ïohi ïa u Lazarus bad u Abraham, bad u la kyrpad ïa u Abraham ba un isynei ïa u, bad ba un phah ïa u Lazarus ban wieh ïa ka shympriah kti jong u ha ka um, bad ban wan pynpjah ïa u thylliej jong u, namar ba u kordit sat hapoh ka ding. U riewspah u la kyrpad ruh ïa u Abraham ba un phah ïa u Lazarus sha ïing jong u ban maham ïa ki hynmen jong u. Hynrei u Abraham u ong ba ki don lypa ïa ki hukum bad ki nongïathuhlypa, bad lada kim sngap ïa kita, kin ym ngeit wat lada uwei u mihpat na ka jingïap. Ki jinghikai. Ka jingriewspah ha ka pyrthei ym lah ban man hok ha khmat U Blei. Dei ban ïarap bad isynei ïa kiba duk. Hadien ka jingïap ym don lad shuh ban kylla kaba mut. Dei ban sngap ïa ka ktien U Blei katba dang im. Khublei shibun.